Hello guys, good morning. Ye pi ki pa smart pet ki video jangan ang kapor le mentangan wara shapi shapang start bet mo Katno start bet u kamai lyngba ka YouTube channel jong u ha ka shibnai ba play ki pro dai u ba he subscriber tam ha ka per thai pro ka we na ba ki YouTuber mo na try dam bakalam ta ul across chakal live away kro ki subscriber mo te Katno uyo lyngba ka YouTube channel jong u ha ka shibnai te yang in page kamat Katno uyo Daong kat kum ka chingyo chingken yu master be tang warajar pusau ila kamai kumba live 100 million man la kasna long tang na ka YouTube channel jong u long na dang ken pat ha ka chingyo man la ka panai uyo be kumba live million ka shi panai no kata ka pisa jong u uyo be live million shi panai na ka YouTube channel jong u ka nya tharai ka ne la shu an tat no tharai ka jong yo jong u te kam te ra tang ne ka te ka pun nang ba ka YouTube channel jong u kum ba phe te bru dai we u ba chu snot tan ban ne ra ki ka tok le ne ban dan ban talang bat kita ki YouTuber ki ba pair nya tharai la da pi smart pe ye ka video jong u pin sa te ba udan ban talang bat ki YouTuber ba pair ba smart pro ban ra ye ki ka tok u shat ban shna ye ki yeng ek te ki bam dan yeng u shat ban shna te thai pi la da pi kwa ban ye i te sa ki sa pe la jong ye ki video jong u sa shu ha YouTube master pet bat pin sa la ba ka ka video ba u upload po YouTube na ban ta ki te ko bla shi bon sing do pa ka ki video so ha ban subscribe and ta ki video ki ban wan